Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobyeng Jongpi. Ha ka steps ni thoding jong ka khalai tari ko banai jemang arajar arpuar uslap ubajor ulapen slay ki wa ki penthor bat ki jaka balong them ha keleng ke Eastern West Khasi Hills District karado bakalawan ra ru ya ka jing slay ka bajor ha silenter jong ka wa kinshi ha ka babon ki kali kim yo lat su banyat kum bakato kat nepor namar ka jing sha atap ki surok ha ka bat nalor kata kaladon ru ka jing tua khendo ha ki babon ki jaka Hagani ka jing slay hagawa kinshi arngut kinong hikai jong ka serwang apa primary school kila sakut hapo school kumba ar kentatam namar bakim light syuban mi syabar nakadaw baka kalatap marshiteng ya ka yeng school Haka jing ya keren bat ka Batisi TV kini ki arngut kinong hikai kila yatho bahaka por menstep kumba khandai beji AA laptha ya ki khna ban lej phaino shala yeng namar ka jing jor sabapalat jong uslam Bad hagani ka poru kini ki arngut kinong hikai kila thmu ban mino na po school. Henry na kada ba kila klet ya ka way ka file ba don kam kila lej phai byang sha school. Shosho kila yatho kat ba kidang don ha po school dai hakum kani ka por ba ka umba kalawan toj kensan karhado ba kim light shu ban mi na kani ka school. Ya kini ki arngut kinong hikai school lawan pelat da ki breo sarkar lembat ka jingerap lang jong ki pait ba. Usordar jong kasnong kinshi bangla uba ai ban ri kupars emle ula kerpat yaki bor sensar district bakin pai kmat lem chekin nong rep hadin baka kala penjulor lod yaki jakar rep pan ki jongki Siapa buru siapa nu dia lu. Kata apa? Kani kijing sli kaba menta kasgi lesi kelaja naduk kapor nriu beji ai. Ha kapor step san beji keladon kijing hap do slap bejur bah bekat u bagijing be jongkal air. Diu slap ru lande komba sikentai ai. Ban tangah pedeng sikenta ka he bah kalalong tik ka saw ha kaba kelawan lap ha kaba ki babun ki noksok snong ki long ying Kim Shem lapoi perkat bahkan dan kejing slay ke besar kai kumba kelajah kisnam arajar atau siapa. Te nomor kita kadau kendit kesan kini ke kalawan bat kalap pendap. Ya kini ki ying kisam, ya ki school, ya ki ying mani
bat ya ki ying jo ki nok sok snong ki jongi la dan pun ba ki ying ki sem hakaba ki dan napdeng jo ki khndo ki la pra nakta ki la penjot ki ying ki sem nakta ki pus elektrik ki la klem bat ki la dan ki surok ru ki la tua bat kini ki surok national highway i ba ki la dan ki jing tua hakaba ki ki la yat na jerong jong surok di nomor kata daw hakani kapor ke pemerintah lesi pila bani i bakani kani kapor hakabaki nok sok snok ki jongi kala di stang kapor kumdu bakin ti no yupan te henre hakajingwan lap jong nu slap ringkat bakaji sling hakabakal tap lut ikini ki cakarep baro bakini ki cakarep jong ki nong rep ki jongi lesi mentau snem kiladu no bat ni kermen scam bana kaliang jong ka department agriculture kan saki ya kani ki sling mentakaski hakabakini ki pan jong ki nongrep ki jongi kila adu baro ban kremen scam bana kaliang jong ka agriculture department kan pai khamat dem ki nongrep ki jongi da kabakan ai ki jingerap kham tam ka ni kapor ka bakin yo ban khet yo so lingba jong ka jingti yo ni pan